Ko himen ko para bai hau trai Jesus Christ ngi baro ngi ap bad ngi duai ngi trang ngi shania ya ga jingi sine ka jongo Balei ha ka jingim ka jongi kalam ka jingi sine ka jongo Balei ka perte kamla banya shapra bad kam kerpang ya ka jinge jongi ya ka jingim Khristan nius no na ka kitab Daniel u Assyria u samla bashirhem u duai kadba u yoi hakama jongo ya ka jingia ula aiti yalade kum ka jinkinia tang rangkat bad arngut ki himen ki parajo bad ka jing duai jongo kalong ka bas ngotanat kabangi iwe pa iwe ngi deben puzon bad kabangi deben im ha ka jingim jongi ula duai Balei ki pai jongi ngilong kumne ngi kerlalong ki pai rit bad mangas ngi kibriu ki leben yangi upai di Israel ul kerlalong upai rit bad baru kibriu ki stamban kawang mau yaki kane kalongka jimma kaba ulayoi hakama namar ka jing ring kampar ya upai di Israel namar ka daw ba wazria ula ong namar ngilelepo kumno yaki pai kilaban kerlalong pai drit bad kaba ikran shapang pai hangne ngide ban shim bad ngide ban nang ban sautu minta katkum ka jinglong jong ka ne ka parte minta ki Khristan satala ka parte ki kerlalong ki paidrit minta omdeshu ki Khristan minta omdeshu kum ki Khristan menjua namar ki Khristan minta ki kerlalong ki Khristan bakhle da bun ki pop haga jingem jongi minta ki Khristan ki long Khristan bakhle Khleh bad bun kie baro kila pinsniu yalade da kaba kongu yakapop haba was Assyria ula onkumne ula stang bandong mindangim don jinginia shu ngim don jinginia tang ngim don jingaingu ngim don soningkong ngim don eye namar kiwei pat kila bu ain nagabinda jonki kum ki paid Khristan ha Egypt Lebanon but kive ki jaka ki son ningkong jonki ki poi shakiti jongi no sarkar ki jingtre shitam jongi ki poi shakati jongi sarkar but ki im ha kabashania shakaba karpad yaga jingisne jonga sarkar kom ki Khristan ha Egypt ne Lebanon ne Syria na kive pat ki jaka kim don jinglai luishu Kim don jing light Lloyd ban mane. Kim don jing light Lloyd ban pai shautrai. Kae kadaw tenrai Balei ki Khristan satala ka parte ki stang ban kerlalong ki rit pai kalong namar ki compromise kila yapin bet ya ka jingim jongki bad ka jingsno bha jonga parte. Nitip habangi pule ya ka kitab jingkein hangtang idon uwei us bad uwei u prophet Balaam bad Balak u Balak ulating ya upai di Israel namar upai ulong ubabun brio bad ulong uri ubakalain bad kadkabau persyang ban yele tema umla ban job bad umla ban penrem ya kari Israel bad ulakot kerpad ya Balaam ban tim ya kari Israel kenamba undup la ban job ya ka undup la ban yele tema persya ya upai Israel bad ublai umsha ya u ban tim kaddu kadwai
ubalam ula ai jingmut ya ubalak. Kumno pilaban pentolot ya upai di Israel tang kawe kalendi. Pideben hikai yaki ban kindait ya uble. Pideben hikai yaki ban pinken ya ka hukum baningkong. Nangda hikai yaki ban pinken ya ka hukum bahinriu. Bakin shong pop, kin shong kale, kin shong kalim, bad kin stang ban le pop. Hukum hinriu, bad hukum baningkong. Banadu kata ke por kaya kabala jia ya upai di Israel, ki pai Israel kila sapret keleng, ki nongshun kila wan ban kawang mau yaki, bad kila kelon. Nadu ka por kila stang ban pinkin ya ka hukum baningkong bad hukum bahindriyo ke pai di Israel kila du bor hadu kata ka por don kino kis em ne don kino ki nong senshar kila ban kata ti yaki hadu kata kilong ke baklain namar kila mane tang uwe uble bad light no nawo kim don bleshu. Bad kila sumar bha ya ka hukum ban kinriyo wat num klim wat num ngop ha ka pop jing brai bad jing auria kila sumar bha bad kila roisted minda kaju kane ka jingjia ka wan hangiru kumba ki pai di Israel kila pinken ya ka hukum baning gong bad hinriyo bad nadu kata ka por ki nong senshar saudong jongi kila lebain ya ki hadu kata bad kila ring par ya ki sha kirleng bad kila do ya ka jai kila do ya ka temple kila do ya ka jing mane jongi kila do ya ka jing do bakoi bad kila stang baniam minda ngim doneye badu azria uduai kin mau yangi ublei namaru Abraham balakongu namaru Ishak balakongu namaru Jacob balakongu yada sumari yangi sashasin kaneka longa jing duai jongu ai is azria minda ko himmen ko para ladangi peit Balei ki Khristan ki tolot katne habon ki ri bad hakari la jongru balengi yo i hakama jongi ya ka jingsha leben namar bon ki Khristan menda kimju imshu ya ka hukum jongu balei bon ki Khristan ki penken ya ka hukum baning kong ki mane bon ki balei tau ki mane uksoid Nagabinda ka jingman doi si por arpor ki kloi ban aiti alade hakamatu bamen. Nagabinda ka jingsno ba jonga do ki kloi ban klim ki kloi ban pinke ni ka hukum jonga bale. Buon ki inga sem jongi kila jot namar kane ka dao. Buon ki inga sem Khristan jongi kila jot minda namar kim sumar ba ya ka hukum ba hinriyo. Buon ki inga sem jongi kila jot kila pra. Buon gi ramba jongi, buon gi shinrang jongi ki shongklim. Buon gi longpa kimju kitklishu ya ki inga sem jongi. Buon gi inga sem ki longmi ki shong marwe, ki shong kalad na upa, namar balei, ka jimbrai kala senshar menda. Kila pinken ya ka hukum hindriyo. Menda ngiru ngiyo i hakama jongi jingsha leben. Ngiru ngiting menda leze nginom lad yo ladshu ban mane light lud ya uble jongi ngiru ngiyo i hakama jongi ya ki jingi ya menda kumu azria ngiru ngidon kam banduai koble pidiang yangi kum ka jingkinia tang leze men pinjem yangi leze men pinsange ya kabab metumu ban leha lo jongi ko himmen ko para ujisu ukot uvering iwei pa iweiru balong ke langkini ya rengkat bado hakene ka ayom land bando pinbiang nakabinda ki popabon ya ki Khristan Khleh ha kirlang ka perte ha ka ba pinken ya ka hukum ba Henryo bad hukum baningkong tong in sange ya kene ka kam auria tongin sange ban im blood ha ka jinge jongi tongin pin be biang ya ka jingem jongi bangin dup laban light loid na ka jim bishar pin rem jongo bale ha ka jingem jongi
jisu beid kerko kerdo yangi isne yangi map yangi ngilong ginompop ngila penken ya ka hukum jame minta ngiru ngiting ngin kerla long ki rit paid namar ki pop babun ke bangidang le enyaro ya utrai jisu Christ